Nakadaw ka jing wang no ne pen kelam no ya ki post ki bedon ya ki dak pen ini ya tu ya ki nongnya kali ha ka badai ki turning ni ki jaka ba ki breu ki don kam ban jam se siliang ke surok ka ba ngikot kom ki cautionary road signs ka bedon ha surok na do nong rengoy klik moli makawa syadu nong stan ka jing don jong kini ki post ka yarap ya ki nongnya kali bat ka yarap ru ban light na ki jinja accident. Hanrai kumbalong menta kini ki pos kim don chu namarba ki don ki riu shim kabu lane ki breu ki bajrong ti ki shim ya kaban penklam no ya kini ki pos. Halor kane nakalyang ka HSC iap area unit haga jinyalam jong usamla Oliver Twist marngar haka arpoi tarik menta ubenai rempang arjar arpoar kilalaik ban penyeng bat ban penpha bat ban penpai biang sya surok namar babun kila pai syaklau kasang lengba ubai presiden kala penrem halor kene gajing lek torti bat gajing drongti jongki breu bom syam la yo jing tep bat ka mahamro ba lada jia ba kasang kalap nang ni syakmat kamban sei kan haban ai de gajing sneng kapeteng bat ngim ham ru de ya kini ki breu ki kato katne ki breu ki ba le ya kini ki kam marba kadai kajing le rudum lane kajing le ruklau kajong ki ba kila penjot penpra ya kini ki pos ki ba idon kam yang ngi ki ba kumju kerpang kam tam ya kinonya kali de ai kuble ya ki dikot ki jongi ki bala penpha ya kini ki pos ki blas dang nado na norangoi shadu shamokawa kumbas photli kini ki pos kila phai shaklau kila phai sekendriang kila kliap kila jot kumta da kajing simkie jongi ngilala penpha ya barok kini ki pos ha kane kadong pergi tanya jongi